Hakajing persang ke sarkar jalla ban wat ki lat ki lenti ban penbahai ya ki hospital sarkar hajalla ban wanra kajing mento ya ki nongsha sumar ke Dr. Mezel Ampareen lingdo haka arpusan terigu kelalengkot arja arpusan kala plia pajba ya kumbah nrutli ki Tnat Treikam beper ha Ganesh Das Hospital Shillong. Hakani kesngi nalor ke menteri laidan bentalang dau joram beda Commissioner Secretary Health and Welfare Department ke sarkar jalla ke Dr. JS Momin DHS MI ke Dr. Adrena Lingdo Medical Superintendent ke Ganesh Das Hospital ki nurse nalor kiwei. Hakajia kran baka Dr. Mezel Ampareen kalaong baka sarkar jalla nalor kiwei pat ki Tnat beper ke baka sarkar kala wanra hakate ke hospital kala la ban wanra ya ke Tnat Central Sterile Service bat laundry hakate ke hospital ban pen khot ya ki jan ki bapenan kam haki ward beper knang ba ki kimi ki bawan ban kha khon kinom ya bet ya kanu ke jingpang. Kalau pentip ru, baka sarkar jela kalau wanra Tnat medical record, kaban bu ya ki record jagi bawan pak sumar daki kor komputer ya kaba ki bawan pak sumar ki la ban download, tang dak bapenan kam dau password klam ka no jing bat ru ka labor room ka bala pen keu ya ka jing don ki jing thia kha khlong na ka sau jing thia saka khat ar jing thia. Nalor kata ka menteri kala pentip ru baka sarkar jela kan ïaleh ban Pynïoh ya ka police boot hakate ka hospital na ka benta ki pokso case bat ban don ru ka kamera ka bakerpang na ka benta ki basya le bi ijat. Yes, excellent. Itulan kamdam jingkot. Lada kampensir jongki ban IT nakabentaw pa ba kamu. Tang kita. Kayeng last time. Tang kampensir. Alam na kalian jongki mo. Hindi yangi. Wat pun kemen yangi. Kemen yung pa ba officer. Mo. Great. Hakani ka step ngilala bangin play ya ki kumba. Henry hunyaw tuli ki components jong kani ka Ganesh Das Hospital. Ka hospital ka ba PUE ka ba akpor hindai bat kani ko hospital ka PUE ka por menta laya per bak labak ngan ong yepi ki nong song snong lemba iba Markus iba sheme kani ka statement jonga hangni pidei bandon ka jiksanya ya ka jaka ai sumar lajo lada baro pi ya petlut ne pi ya pi me shim kya ye kita ki sign ki PUE ka bandon ka jingpang kam don jingmut hang ni meneng ngilala bangin wanlam ya kata ka Central Sterile Service Department bat ka laundry ki jan ki bapendam kam ha uti ki tiar ki bapendam kam ha uti ki jan sop nep ki jan tap nep ki bangitep ngitap ha ki wot ki boper kam tam lelei kum ka khon namar kani kalong kabadon kam ha ban sterilize lut yaki bro knang baki kme ki bawan khakon ha ipor iba kamet chungki kalong tolot tam kim dei ban yo infection te nga ai kublai yakani ka hospital bakalale ekata 4 judon kata ka medical record department pindatip nga kam ka MLA tang ka jing yo sngo nga bon gibriu gibong madam myo birth certificate abalay gumtam yo birth certificate MB madam mensywangi tip ya kata kajing koridor jong ka birth certificate lakhai kon jonga ar hajar lai ikon jonga mentahap ïaleh ya ka board exam ne hap ïaleh ka BA ne hap ïaleh nung examen don kam kerke ya ka original birth certificate lapshu dikane ka medical record department kan record ru omtang ya kita ki deaths, births, deliveries, the procedures ngin sa digitalize ru ya ka. Haba pi kwa ban download ya ka Atiar pidon lo jong password. Man ba khakon ne man ba report ya ka jing yap jong no ha kani ka hospital ni ai rengkat ya pi ya ka password ba pin la ban download pan ya ka to na ka tai ka web kata ka internet boong akatin pareng pilai ya ka labor room mentangi don kat henry tuli ki table pat ju don kum ka ne menswa di mentangi lala banle ya kata ka emergency room hakapor hendai PUE ka long kumno pet ka ne ka menta na ka menta ka pokso nisngo san ay palat ya ka jing shem la not jongki kan thei ki basha ban ben
ladai kanu kerta. Katuru mentangin fight na kabenta kawai ka police boot hang ni nila airu ya kata ka kamera ka kerpang ban ai ya kata ka jing da burom ya kito ki basya le bi ijot ngila le ru ya kane ka operation theater pimpat juyu i ka hospital ha ka North East Brockway ka bandon katu teli ki operating tables ngila don ru menta kumbang oi pi ka operation theater ha ka ba laingot ha ka ju ka por la ban ai ya ka jingpot nakabenta ki khulung bat hilong kami nakabenta ki jingpang ki bayadai bat ka kha kapun bat ki khon ki badang don apo karta khat saus nam ngin le lot ikita bro ngala kendo ikini ki kinong ki surgeons ki balastat ngala kendo ikini ki technicians ki nurse hapdeng ka jing kim kababjur kini ki doktor ki nurse ki tre ki nurse ki dang ong yang amantan Pynïoh offshore tingi na kaliang ka sarkar ngin sibkya ikini ki bro sngo bha ma pi upat ma kmi pet bat shania ya ka sarkar kabab ma pihi pilato ki doktor menshwa ki bayo ka sanction na 1972 imat 1,000 arah kumbalai hajar tam kinos kumban rew hajar kumanga kenmau mga ki files ki bangalapet ngalaban bakla mentang ila double kita bro ilayo ya ka sanction takadaw pi ke recruitment dan sidan kaya te hapun krek kan kumikon marsangkha ki jing don kam ka tu dalalai school ki jing don kam ka tu dalalai college ki jing don kam ka tu ka sarkaru ka hapan kmi nakapor sa kapor ki jing dawa jong kapor and manpower is number one priority. Nakaliang ke Dr. Adrina, kalau pentep bagi jinglot nak benta kini kita nan, kalau long kumba arspa nyofu kendai lak AA. Kisah kami bagi pilih mata si bagi kong bagi hot ribbon kadi katu ki hot ke Central Supply Sterile Supply Department kadi CSSD and laundry kamu kadi kisah sejain ru katu ilot apa kado jong nyofu lah kumba time neng kecil serum nang pa katu ko OT bagi on inaugurate ni lai pilih mata si prabula nang pa ka liburum kadi kisah ka kamera kha juga long kami katu kendai pula ke MRD bagi book storage ki medical record no ki kot kisna me bede na hospital tak ki burden that bagi medical legal cases katung ma khatwai ru kharla te ki emergency room kan pai kom ba hapo jong ka phra do shiphola na ki ditang ki small india ki kam be tre kita ki ba conference room ru ko pai hapo ar phola ngidon kata ka autoclave room ke bagi po ka autoclave machine ke bagi po hapo maternity ward ngidon sa po di room TSSU ka ba hapo kini ki jaka ni le sterilization ya ka jing site we de ba laundry pe ngidon kata ka jaka ka ba mala bo ka ki sajjan ka kti mo kini ki dobi jungi ki po ki ba nong tre jungi ki site ka kti that hang po ka sngi nang pa sa sterilization ye ki jingdon kam kot ne la ki long ki jan ki nap ki be den ras ki jaka wa ai sumar ko oti ke ala ne ki ni instruments ni ki tiar ki tar ko nong kam ka ki procedure ni te men sa hingi le kom ta hande ki ni jingwan jong ni be na ka lo kri nong la ka jong kani bi wan ra ke jing a shang snan man bu ha ki wa so ya ha te ngi don ka jong ko mi men ta ka si ka ka basement ka ma ka jong ka department ka nan ka system in place mo ko lang ka ba yahid bed na lagi ward kanya at ka kom kan position ka jaka ban site na ba site can sterilize ang ta mi gan to ba sterilize kin pen kiyo ko chi jaka ke ba don giri jaka ke jaka ai chi sumar Habatin pej bahagi ki sharp plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kam lo ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya